देखो nya sian nya da electric scooty mat ka lawe jong ya shaka one shot Quincy Motors Damping Shiro pat ka liang no shaka e thamukas Hadian ke jingsha ujor bacha keno ba kimfa esmar benyang emily barim karambrai barukpa po leong bakila le thombor bathang ya lightly ki yeng hakalauk saw hene kisngi baar na kaliang kakmi jong uba kimfa ki badai laingut shipara bakentop ya kamehe kong salty morris marbenyang nana kong memories marbenyang bad maideng kong beldaris marbenyang kila penshai bakadai tangga jing parab jing gibriu ki bathmu banle chong e ha kati ke jaka Kini kilong kami ki bakam bikide kitra jong ketika klau ke bahe kumbalai pulai square kilometer kilapin iru ya ki kot kisla bat ki dolar kendo ban pinskem ya ka jinglong tra jong ki ya ketika jaka kabadon hamau thliang mau paye rambrais imship na kaliang ka kong salty morris marbenyang kalapin pa ke jingkendet ban ui hakilat pathai khubor ya ki jingkeno ha ka ba kalayathu bakate ke jaka kade belati nadu ki khmi ki pa bat baro ki tip bakade ke jaka jong ki nadu ka hima rambrai Kalayathu baya ketika jaka la shu ai ban rep ban syong ban sa gi barep ha ketika klau kalau om ki brio ki bakeno ki dei badang shuan menta dang lai banai bar ki bam dei gi nong shong shnong layathu ru bahaswa jong kani na kaliang uba kimfa ula ujo daga eja har la arsin hau banai kalaling kot ban leber mentau snam bana kaliang ki pulit ru gi la le ban pinsau thu ye ki ki brio bakim dei ban sa bi an ha ketika jaka Kani galong kumi kalaya thuru bagi doni ki kot gisla ki babyang kenthop ye ki duler ban pin shisha bagi long tra ya kate jaka bat benra baha kapor bala debru kala don ga jinga khun mukot duma bat job namar ki doni ki kot gisla kwa ban pensai spang katu ka jingkran jong katu ka priu spang katu ka jaka kepada napo mau tliang so ber dei ti katu ka jaka na tu ngidang ret mangiru kade ka jongi hi ki priu pa ro ki tip pa kade ka jongi ime ipahi papri la le hadwar blemo te kala long ka ka bentai jongi ki khon ke te menta pade ki si I kan san hak tu ki YouTube hak tu ki social media kam tu ba pen I kam tu ba karan tu ka prium tu tingi la su kendit ni su rem ni la su si pelat hadu bangim long bre su ngim yo thia su tingi ong beleking kali keren kum tu mo haba berok ka himaram rai berok ko kitip bakade ka jongi te ka himanong stoi kitip ki maudem ki tu ki kenrut ki kitip berok bakade ka jaka jongi kamde jong no di berok seketang isu IY khala ong IY khala ban IY ding IY ni IY ki ban chong kuti ni IY ban rep sendasar ki wan siu pisa behengi ki wan siu khajra behengi ti menta kasuan mi kan san tang lai banai menta kasuan mi kan san tu ka priu baban kam ba ka de jaka chong ka tingi solongo ke ni la solongo pelat ti la ai apa aro la arsin re kim patio ru ki polis su kla le rong thi ki ong ba phim dei ban le kum ne ban chong be a nya jaka ki priu re kim patio ti tik ngam tip ya kata kabaja menin ti ngacu I cha ka YouTube kum tu tingi la kentit du na yo thia chu la chu lumbur thlem tingi la su si pelat mo la su le rain la penjak buram pelat engi ki mong ngim de ti gi briu ba kum ta bangin su kwa klon ya kaspa ka phau ki briu mo ngi tingi ka ma le hok le benta la jong mde hiru bangi su long ki Ramadan Ramadia ru ipa jungi long menteri ti jong ka himaram rai but ida long ru ibriu ba barok perthai ka buram ba maham ru itu iba bring ru itu bahai ipa barok ki ru he ruhan gitu bahai ipa jungi judan kata kabut nam but ni menu pendan menta hakan ni ka briu son that rong ngi kam tu ting su si king kum ka yin ka sem ngi thang te na takadaw ka an ka de bende ke nam ta jongkan ma bangi biang te ki kot kisla na dong hadong ngi biang ki kot kisla ki bara omdan bangin chuli kam ne bangin chuli le thok le chukor tangin likit chanu mo ya ta kaspa perthei ndre ka long bala bu benta ime ipa tingi hap di ni hap sumarem ngi pha eu tu khunrui ru ba pliu khun ukim fa ma udan hasnong tu ulik pe embarobot ti menta kin wan kana kam ta tingi susi kin ngim kwa kin kane
kan ni kala de ban poi ha ba tipi kan poi ha ka an hi kan ni ngim cha la bakin wan chu kan no kom tu ngi ken ti pat khat la ma phi ki mo ni tingen a yu chu ngi la su si palat ngi la su thang palat ha ki pai ba kam de ken kam ta kom jeng kran to ko bri ka tu ko bri tang kat kom ka jeng yo jeng tip sahur sabar kam de ru nang tu ka de ka ban na e ru ngim tip re ti ka jeng hadin ba ha na du januari kre chong hang tu tingi la ai fa ar ke ba kim de ben le chong pe ai nga cha ka jong ngi mo te la ai fa na kim pa teu e kim su nyeu te la le ki pulet la ya kan do e ki la le be ro amang be de man mi na ma pim de ben chong pe ai ro na kim su nyeu e ro ki be e be te tingi ngi biang la ki kot la ki slang ngi biang la ki dulen ngi biang la ki pin la ki li bro ko ka pate ki te ba te ka ta te kum no ke kan not ban kran kum to ka penja boron ni ka yeng ka sem jungi su se ke nang kong ni le kis bat ka kala katakan ni mai bat ka trin kita ki lendok mau nai te bro atli ki kes la close la e ba kim dan dulet kim dan e ki su kam kum to te ni la job mangi la ka anyo kala close ho tang lendok mau nai Nakaliang kakong memories marbanyang kalau ong bakum kayeng ki kindet banyo I ka jing sha parep bat pen pau ka jing song si bagi parep yu ba kimfa uba don nong ban pe ki kam ki jam habakali halor ka jing sha ujo e jahar uba kimfa bat ba po leong halor ka jing kno bikla le ban thombo da ka bathang ye lai tli ki yeng bat pen apru da ka pistol nakaliang kini ki long ka me ki la kan taj ban kren da ka ba ki lo ong ba kim don ha ka te ka por bat kim la ban kren Henry Kishania ha ki bor ka an le e ka badan kam ita su kan te cha kom ka yeng mar ba tu bro ka long tang ke jing pharap ke jong ka khatu ka briw ling ki briw tu kem de I thu than te po de na e ru menta ka dang wan tang lai bnai e te halor ka tai la kra ni kong bal ai ki tu ka FIR e te halor ka ni su si ke ni kom ka yeng mar ta ka briw ko bang I thu ka briw ke bot khasnong ke mi thu ya ka kum do ka la ban wan kam trai tong hi la te ni ban le kam trai ki jaka jong ki briw kani klong ka bu si ken ki chu pharap yo tu khon jong ni ma ro de patri che thiu long ko la ju long teng MLE MDC tu shai dan be che thi ti ki kam ki jam ki ban pe jaka puta tingi la ya temen menta tu dan che thing sai pa pe be hu ken kem fa mo bar nyang tuk tuk jeng pharap jeng ka briu kum tui pa jeng uruti iru idan hok ban lek chatu ban pe yo khon ni jakan marka de ka jaka jeng ni temo de lok jeng par khadu ti tu ka ba I par khadu jeng ni imdan shu ila akhlat te ka tuk jeng pharap jeng tuk ka briu kolong shak ba ni susi kan ta ka briu ba wan e ka shu wan le kam tu ti lok penjab brom ya ka yeng ka sem ni kum ka long yeng long sem bar khoi kun ti ki si ba ro ta la bun ba ye he ye su si ti kum ha phi ki ni khat khna ye phi ka media re ban pen chai ba pen chai lem ka ye poi ba kam long kum tu kum ba kharet mar ka sule kam e ti ka tu ngi don la ki ni khat ki sla ba ro don su ro katu ka de ka ba kanong kan ti jong I mei pa mo te kan ka jing ja ka long sa ka pot susi te phik poi ba ro phim de banya snap na mar ba tang ban shukran te ka basuk e kan rek ke de ban pet ki ni ka jing sha kin wa de ka jing sha kan te tang ka ta hi man ong kum ka tu te ka de ni pen sha bi ba ka de bangin nam kam e hiru na mar ba in le yu la kam de ka jong yin chule kam chule chata tamangi de ka snong nang tu ngi kha ngi pun chutu te ki pa jong ni pa de ke thet ke ni me ke thet jaka se the te ngi pa de ka long kan ti jong ni me te ngi kwa ke ban bo rai man ta ki bri pa de ki I bangi dan chani ni chanun ring pha pe hi ki dan ka yin ka sam ring dang dan te ki jaka puta sa rambrai le te dang ki pinthor ki te dang bun mar de ne chathi pakani barok ka di tang ka jeng pharap ya ka tu na ngim don hang tu ngim la kai man comment sai e phang ka tu mo ting shu I tang kat kum ka media kum tu te ka tang kum tu hi te
Nginam la ban komen se ketu ai baka ai ai kan ya simti ka ai kan cimti ka ai. Man bang cukren mangi kam don hang tu te kam la. Ba itu ikong kat kom gijing tip na man ha pawat em. Ti itu ikong le im don dei I kam sa ru ha katu ka chata ha ta ka ngi baja kan. Te kom nu pa dei tip lot kum tu la da. Im don selet let ki im don hang tu la wat jing tip. Itu ikong bakren kan. Te ngi na yeng dong itu itu. Te kan ni ka ek wala pen susi. But ngi hap le hi try ngin hap ai defamation case I. Mai la syukran rumah rutetek dat ka jing batha ki brin mar im dan hang tu. Tengi ni ka jing namar bingi ki try I hap hi ban le ekta.